Ko Office Jonga Food and Safety Commission Jonga Sarkar Jilla ha ka at khandai tri ku jilliu kala test biang yi kidok kha ki balawan ra na Andhra Pradesh la ki la long ni em bandi ha kaleng ki yogi hat ka Assistant Commissioner Jonga Food and Safety Commission Kong TBS Mukim hadin bala dep test kala pen bana banadu mentakas ngi ka at khandai tri ku jilliu kidok kha ki bawan na Andhra Pradesh ki la long bandi ha ki yogi hat na markam don shu ka jingkhle dawai formalin kalau ongru begini kedok kamenta kalau long ki basingan ban bam ki pai pa shushu ka kong mukim kalau thu ru ban nadu menta kasngi na kalyang ka office kan bo ye ka center ban tesi kedok kha man la kasngi hakli yodo nadu ka por nyo baje min step hadu shi baje jan me ini ini papa ini ke asli saya go sampai saya go sampai Longan lagi Kejingkian trong cái cái đó hả? Trong cái cái chân được. Ini ketika tes report kabawan ini sekadina Indran belum sih panas ni kan What do you order? Chicken? 24 June. Katkum ka order kabala lift na du yak ni ka dokha la lift na du men arku south rek katkum ka order CFSM FSSA R1000 khat R impli 1 part 3 likes pa r boundary ga de issue number di la weng ya kani ga jingkhang ya kani ga dokha di hakani ga por ka slong man pentikna ba katkum ka jing test jonga hakani ka sngi ngilale ya kani ga spot testing de kini ki test kit kamdon kunu kanuru kaban ngin lap pa kadon formalin kadok ha kalong safe la ban bam but kinong di rukum ju rangkat bagi nong bam kim dei ban semau ban atatian ya kani pila ban ya sedang ban ya di kidok ha ju pi kinong bam kila ban semau tikna ba kila ban bam tinang ta pede ngilabu ya kani ka kendon ngilabu ya kani ka kendon ka ba ki baro ahi ban nong di ban nong bam pi dei ban semau fu ya kani ngan keren dah kabisai kalong tangkat ni. Babaru tinong wanra adok ha hang ni kamut ki wholesale ki bawanra adok ha ban salan sa selong. Bat kini ki jaka pamarjan jong selong bat ki wik ki dei ban ya lengba ka testing point. Ngin bu ya ka testing point akli yodo bat yakini ki dok ha baro ngin le ya ka spot testing hang tu. Ndah bangim lap ya ka ka long ka ba artatian hang tu lada ka bit ka biang kapani ba umdan formalin ngin palat ya kadok haban ye leche yo sahat tila da kadon ngin batno ha tenang ta ya baru ki dok kha ki bangin test nang te na ka testing point jongi ngin airu ya ka certificate
ya komentar pilayu i hang ni ngiwan bantes ya kini ke AFL ke GRD ki don lala ki jong ki marka te komut nginten si kini ki dok khana ka trok nda ba kim don ai ngin issue ya ka certificate ban ong ba kini ka dok ha ka long save kat kum kani ka jing test jong ya kini ka si te pila ban ra sya yo syahat tenang ta pede subo menta ladang ilap pade ya kini ki dok ha ki balong ki badon ka formalin ki badon ka jingma kat kum ka kani ka spot test jong ma ti yakini kum kini ladang ilap nang ni na testing point jongi ngilap bakadon kum kani ngin le kum no ngin bat yakini ki dok ha ngin bat nang te bat nang ta ngin ong yakitu ki hosla bakin apno bat ngin ra ai ka dok ha ban penting kena pada ya ka sapo laboratory tikin hampan up no hang tu kin numla ban dia ha katukas ni ban nang ta ndang ilayo ya ka report na po laboratory pada kila la ka report ko ong don formalin ngin pelat ya ki bandi lada ka report ong hooi ka don ka formalin la penting kena lang baki mesin ki bates kamut ka don ka formalin ti yakini ki dok ha ngin ai ka way ka order ba itu I wholesale bawan ra et dok ha in haban dispose haban tep no ya ka dok ha ka rukom ka badai mdai ban bread sa lom sawa mdai ban bread sa sa ai di ban ti ya ka tliu ka bajliu ba di ban tep ya ka bakan numuan ra kanu kan jing mai kimyaw so yan no ini kimrat kimreng ba di ka kawa dai tinang ta syaru ya kini ki wholesale ban pen pai ka lai ki dok ha subo wan ra man tanah asam tiyo kin kin pen pai sya ingi bangin pen pai no ini dok ha so tu bo supply ni app da ka ba sya ingin num sya ay kata bat haban dispose maki ngin kin haban video ban ring video haka por ka baki tep ikini ki dok haru ban pha singi bakal ati kena bakil ale aku kom ka bade mo ti kita hi gide ki ba ngan pensyai ban nang ta ka timing naga benta ka timing bangin wan test ang te kala kan long arp skin haka sisni kini ki ban wan test kan long nyo baji men stem nang tabat men sni pade kan long ki baji siteng ti hadian kini ro ki bapli ki ban wan test kin don kam ban wan report sa office kinum la ban song sa hang ni ti ngakerpat baling ba ka association hi kinong di dok ha barok fight kini sim bentalang ban penpoy ya ki trok dok ha jong pi ha ka bor ka babiak ma lada kini ngilalet kini ki bates at kana ka dok ha ki lalet pila asmong su ba pidi ban bu no ya tu dok ha jong pi pim la bates kini wadru na kaliang ka department ni wadru ya ka jingi trade rangkat bat ka association bangin la ban wanra ban ya ka kwat ka kya ya ki jingbam jingdi ka balong leng ba ka dok ha ka ban long ka balat ni ki jingma ki pat ba kin num don kenu ka jing artian bat kan num don kenu ka jing kta ya ka yo lang jong pi baro iwe bat kinong bam kim dei ruban artian la ki don kenu ka jing smo artian bat ka jing bom sai na kaliang ki pat ba nong bam kila ban mani kendu yang ya office kila ban ingin wan ra ka jing e jong pingin ya keren ya kata bat kum jo iru na kaliang ka association la da pitang don ka jing e pidon ka jing bom smo sai na kenu ka benta ka office jong ka khot ya pi wan sakmat bangin yo ban ya trei rengkan ban wan ra ban yo ya kan ni ka jing e de dok ha ka ba ngan ka babit ka babiang ka ban num kta ya no ya kinong die bat kinong bam kum jo sibo Yung Masay? manbo ya ka testing point ha liyaw. hot Hadu ano try kan long operational kan ka. Kani kan long operational namar beli hakini kisiro kilawan. Pi kilawan ni test nak liang jong fishery department. Dia kaya nga sumo kat namar beli yakini ki banwan test hanging idon pade yaki formalities ki bahaban ya deng baka office. Uno beriu umla banwan kam mangi ban onga ngade na fishery department. Ngawan test dok ha. Tip kata ka jing test kabedi ka kwat ayu lani bawan kumnong ngim laban tip ngim laban ke clear ya kata. Ti yakini ki banwan test dok ha ngin hapen ti kena yaki bahaba ki wan senye ngin hapen issue yaki ya ka temporary identity card ka ba mapi kum kinong di dok ha kin haban pan yaki ong penis mo hapen iya ka identity card. Te re nda ha malayat ka sipat pilaya yi tu. Ma tikan dia ka layan janang ta pade mde besuwan kumno ngin hap ayaki ya ka training. Kumno bakin tes kini ke dok ha. Hakar kom ka badai bat ka ban jahap ke tela da ka don kenu ka jing artien lani kenu ka ba nakaliang jing gitu ki pates ki don ka jing suba bat ka don kum kani ka formalin ngaong ipi ka department jungi ka don hasenda bat kin pentip sangi word ngin wan mangi ban assess pat ya ketuka ya kata ka jing sem joki Kemudian kan kata na ka food sustain da ka fisheries department. ya kini ngin authorized ngin ya trade rengkat bat ka fishery department ngin authorized ya ka fishery department
bahkan kan identify ki kat tu kat ningut banjarap ingi ha ka ban tes kini ki dokha nakaliang jungi ngi don ben ngi don bet kadi ka kamram jungi ngi don bet tenre ngimla apa de ban song tang ha ka testing point bi ngi pe ka bam baro khoi ndi tang ka dokha la ding song no mangi yang testing point ya ka talakut ka nginumla asukin ban pandep iki wiki kampat ki bayha tingin authorized kini ki personal jungi ki badai na fishery department but kini ngin ai ki ka training ka babiang kin le ya ka badon kam lada ki don gaji kanu ka jing lap jungi kin pentip ini lada don kum kata pada baki don ka jing ma ngi lawan ngin sim mangi ban access pat ikake nang ba ki pai ba nong ba kin yo ya ka jing sngan bat nang ta pada sisen bengilawan ngin tes itu ki dokha ru lang ba jong ka laboratory tilada ka laboratory ka penting kena ini ba kani ka dokha ka dei shisha kumbala le da ka spot test ka don ka formalin ka peni kamut ba nakaliang ka laboratory ka confirm ya kata ka penting kena ba ka don nakaliang jungi klem art tien ngin haban bat no ikini bat kum jo kin habya ya ka system ban dispose ikitu la ka long sitrok artrok ngin tip Rekin habit ban dispose no ikatu ba dokha but bakin kan don ka safety kajing nganya ki pai ma ka accuracy nganong ipi ba ka kanumla panlong sispa na ka sispa le sia mo ko mangin ong baka la piang lut na dong sedong ten ring ong ipi but kum kini bangi test menta pilayo i namar ngi wan na ka technical line tingi ngi small thu ngi la small thu ba kani ka long safe iyo i kat kum kajing test ang tu lada ka de ba kam long safe katu kapor ka bangi PM kamut ka kala develop kini kila iba ila don kini kila ya don na duban suan kali kila atip bahai kata te kamut ba amdi bong ba ngi susania PM mentan pangilaya test kum turu still ngong ipi kamdon kuno na kaliang jonga nga penting na ba kam kalong safe ban ba kalong safe ban panya chaka siyo ya chakmat tin ringin ra aru pat yakini ka sa po laboratory ban retest yaki ni kwa ban retest yaki de ki machine namar yaki face sample ki pangilale at ini kisniru kamud habang i-retest ki kalong ka proof ba kalong very effective katuga spot ni ai ka jing sungu makrab na kamtam tai komisioner jingi ibala sim kia haru kata wala de singi kadi ke singi siti bilak noi ru ban ong ban wan na nyu bajiru lak noi ban wan dei di ke jing mamlap himangi nang ni bagi katu kat ni member ki polite te lawan kat arbaji te kat lo ke iki bosutan bang ka bangi pensui i kata ke jing ya kata ke jing jingi kloi ban le kamtam sungu ba ilap nadu nyu baji berkat pi i kloi nyu baji atli ki timing ki kloi ban pa ke kalong ba ni nakaliang association sungu adu kata ban i kloi nakaliang association pangin tray hindi tray lang bat ka katat jong ko kya nang ba pajba umami ko ha unum sungu pair lanum sungu konyo ya kata kajingpam kata ko ha nang ba kayo ga hatu kaniat bet ke nanti ko majulong bet dara idon ke ba nakaliang ka department ke bagadon kami ngi wat lada subuh lada dei hadu kapur ka ba siabat lada ki ong bang yakani kali ngin bat ngin penpoi sudu utra ngi kloi ben le kata ngi kuat ikong ri ong ba lada ngi kloi hadu si andra bang delek ngin bat ngin pi kata ki iki berapa tu nakaliang ke association ngi kloi ngin kloi ben trilang nak benta kajikot kajikia te nak session pat ai kubli ru ibaro kini members baro khat kini members ni kong ki goi lawa Murung mutagar las nang din em ko kahayo. jadi ong ikong man sedi ding nadi no mending sedi ada adi na madu par bang test mene ketu ke bala test satai ke bala test mene ki ong bala along ila ya dia te kini ki bede ki kempot pelat ki kempot dia mentah bede bi ong makal along tinggal la bene dia biang